Trubor nakaslem jong unongsan hima. Lampang barim ke yang dorbar tawan ke jela uba bindo lanong ulabu ya ke jingkeli bakumno ki jaka kan shopisa lani ki bang ha ke jela kisdang ban pan ya ke sernot ban peni baki pajba riulum kim don kam ban seo ya ka khajna lani ka income tax exemption ka jaj ben riu jongi ke dei ka balat na ke jingsiu khajna halor ka tulop lani ke jingyo kamai namar ka income tax act khat khandai spa nripoi section chipo bracket arpunriu ka krenchai bagi scheduled tribe kim don kam ban siu khajna shu uba bindo ula ongru bakatnat income tax kumju ki officer hamegalaya nadu ki por manchwa kim pat jupan ya kata ke jing penshai baki jaj ben riu khasi kim don kam ban siu ya ka khajna langba ka exemption certificate namar kaladon hakriti sanchar Shushu nakaleng jong uni unong elam uloong bagi day ban tip bala pelaj ya scheduled tribe ban siu ya ka khajna bat kumta amdan kam ban penchai langba kata ke income tax exemption certificate uloong ba kumno kini ki officer kim tip ya ka an ha ka bala tho shai ha kariti sanchar kari India baki riulum kim don kam ban siu khajna nak ei ka baki yo tulop lani kano kalat jingyo kamai jongki nakaleng uba bindo lai tho ba nakaleng jong u ula tho sa kibang ba pher ha ka jela ba kim dei ban pan ya kata ke income tax exemption certificate na ki briu ki badai ki riulum Pika atmei ka source jong ne kadai ka constitution of India a constitution of India la kren sepang ki minorities la kren sepang ki rights ha jong ki minorities jong ki women la kren ya ki scheduled tribe ha bat kum ta te katmai hi kadai ka constitution of India ko perkhat na kabanta kita kirit pa berkuntar ter bat kiai kilat ke ban yarap yaki te na ka constitution of India na ka nega source kami kini ka income tax act 1961 na dos nam ka nespa andu no way kalami bat hapo ka ni ka income tax act 1961 kadon ka section shipo subsection 26 hangta kilabu ba mangi ki minorities ki scheduled tribe ngim ngilaj na kajing siu ki income tax la pelaj yangi katakaan kelami nadu 1961 batum judan manu bapan boros yata nangi bedong ba pide me siu ka income tax kamut khajna na kajing yo jong fi ka khajna na ka tulop jong fi ki dawa khajna te yangi la pelaj na katakaan nakataka khajna la palan judan pa ni kata bro seta kumno mentakan san ngalai osnguru don ki betu inga kyong don ki ba de siru don ru ki ba de siru don ki betu inga go fu ni amne go fu ni nin ki tu ki ba don ki ba cha odru tinga sngul ngo shuwon ngala tho shi bang nomor ke Apex Bank nangaru kalau orang bagadi menonra ya kata ka tax exemption certificate tinggal lalu ngomong balai kanong remiu tiki ong ba kawan na ka income tax department tiki jingkeli kalong kita ki badan lagi income tax department ki bamanta ki daiban pensya yangi la penduk na em ya kena ke section 10 juga income tax act la penduk la amen kamut la penbej la penkala ni ladon kono ke hukum ke bawan na kasukar India ba pidai ban sim khajna no na kini girit pa shul tribe shul kas ba kum tarater dia kata ngala tho mene la pha sha ka bang namar ki ba phawan ra ki pa ba kide ni ki bang na songo ba kani kalong ka jingle ka ba ken ya ka an namar kam judon kum kata hagi peu sudah bala no nga mentang asuba la kini ki batre po ka income tax department kide ni em kinong India nga songo ba kide ki foreigner nga songo kini ka officer bawan po income tax department kinagi Indians nama la kide ki Indians kumno maki ki badan hak income tax department kimtip ni ki an ki bede bat exemption ba komputer. Tena kata daw
ngakwa ngatho ngapan jing syai naki ba benengkong subha pensyai nga la penduk na em ya kanika benta kepada jong ke section 10 la ni la penkala la ni kumta terter kidai ben ai ke jing syai gi ki batip ya ka an ni sngo ba khot ki pat ba bro ba kim dai ban snok ti ni kim dai punya snok ti kim dai ban siu namar da kilak kidon kinong trei haki benta ba fer kinong trei sarkar bro khot sakino hi kai school kinong trei business kila bende ki business kanu bende jong sarkar ki supplier ki contractor bat kumta terter te na kini bro kin hablut kin ngat lut bro khot tinggal kendit hadu ta ba kum kani ka jing betha kawan nak income tax department ngai kumba kidon ka jing thmu ko ba shalandat ban ong sa sarkar India ba kita ki pajba hari khasi jantia lane shoi shoi rongam tip shei ki le kia seo na takada penduk no ya ketu ko hok ka paki juyo dan kam penduk no na makim so ai ki seo dan mereka no ki bopli kan na do ginong trai berit na do pion na do chokidar we atulap nak sarkar will be taxable unap seo khajana terperkat napi kiai gini kiba don hak income tax department lagi dia beri kiba tip an lagi dia beri kiba don jing temu dah kumai pan kawai pa kabenta kalong ngatho sikapang ngong subhawan pan jing syai nak income tax department the in the meantime la padyo ay ka jubab naki yaman tahi kimdai ban dawa naki nongbu bisa na bang lane ki bari drop bisa nang the bari drop tulap nang the kimdai ban ya kanika khajana kimdai ban chimi kanika khajana na kipat ba tikata ra ngala dep tho ngala pha man ne dengan sngo ba kalong ke ba palat put ka badon jing thmu selenden ka ba kila ban le nangi kalong tangkat ni satang la ki ong pun ban pidai ne mu tau badon kata ka list jong shil trap wan ra certificate kata te ho to ya kata ngin so ye la ki ong ra ka ba pidai sisha na minority community pidai sha shil tribe ni tai bona asuki katangi la ban le ndai ban ong yingi bangi le sim ya ka exemption certificate ka mut ba ngin yo ya kata ka certificate ba ngi laj na ka ni khajana tetip na ai kin laj terne na kuat ki juyo na le se na ki ngam tip ka DC office ka ju ai nem terne ka kuat ka ai be tendre lala pilaj kum taru kapuar jong fi kal alut ki jinge jing sitom pin samat plus lala pilaj lele banyo ke jing rap jong ki sibu kino ya an ki plidar kino ya an pidi ban siu tekat no ka harassment ke jing pendik ke jing pensitom ji ki pajba klam don kanu ka daw ten tak ngabu igani bang kermen ba ki pajba ki bas sim tulop ki draw tulop ki badai ki kontraktor ki supplier kim dai ban ai ya kanika khajana ka ba kapan nak income tax bat ngan ya chakman kermen ki seng bhalang bat ki wei ki shnong ki thau mo ki di banya ki ya kani bat ki di banya le persya bat ban ajing seneng ki ai gini ki income tax officer ki ber hang ni ki wan nai nga ongi pi bang sai sin I doubt they are citizens of India. They don't even know the law. Kata ngamut belum.